Bitar lep ki rangïalehkai jong ka France ïa u referee bym ai red card ïa ki rangïalehkai jong ka Paraguay. Ha kaba ka jingïalehkai hapdeng ka France pyrshah ïa ka Paraguay ne ka miet ka long kaba ïakhluit bha. Kumta ka France ka la kynnoh ïa u referee ba u khlem ai yellow card satia ïa ki rangïalehkai jong ka Paraguay. Katba ïa u Michael Olise lyngba ka jingïaainia ha ka minit kaba kut artat ka jingïalehkai, u referee u la ai syndon da ka yellow card. U Kylian Mbappe u la byrngem ba lada ki sdang ban ïalehkai da ka rukom kaba sniew, kumta ruh na ka liang jong ka France ka lah ban ïalehkai lang kumba leh ma ki. Bad ka jingbitar jong ki rangïalehkai ka France bad kumjuh ruh ka jingïakhluit bad ki rangïalehkai jong ka Paraguay, kane ka la jia wat hadien ba la kut noh ruh ka jingïalehkai. Ha kaba katkum ki khubor la ong ba u manager jong ka France u la ong lypa bad u la bthah lypa ïa ki arngut ki security ban peit bha lane ban ïada ïa u Kylian Mbappe haba kut ka jingïalehkai. Kumta ka France ka la kynnoh bad kat ka jingïalehkai sniew jong ki rangïalehkai jong ka Paraguay, hynrei na ka liang jong u referee u khlem ai satia wat tang kawei ka yellow card, wat tang kawei ka red card. Ha kaba hateng hateng hapdeng ka jingïalehkai, na ka liang jong u Kylian Mbappe u la pynphaw pynban da ka dur khmat ba phuh samrkhie namar ïa ka rukom ïalehkai jong ki rangïalehkai jong ka Paraguay. Kumta ruh ka dei tad ha ka minit kaba 70 ha kaba ka France ka la jop ïa ka Paraguay lyngba ka penalty ba la shoot da u Kylian Mbappe. Kaba dei tang lyngba kane ka shi kol ha kaba ka France ka la jop ïa ka Paraguay. Ka jingleh jong ki rangïalehkai jong ka Paraguay ka la pynlong ruh ïa u Kylian Mbappe ba wat haba kut ka jingïalehkai, wat la na ka liang jong u rangap kol jong ka Paraguay u la tyrwa ban khublei kti ïa u Kylian Mbappe. Hynrei na ka liang jong u Kylian Mbappe u la kyntait war ban ïa ai kti, ban khublei kti bad u rangap kol jong ka Paraguay. Kumta ka lynti ïaid jong ka Paraguay ka la kut noh katba ka France ka la rung sha ka quarter final. Bad ha ka quarter final ka France kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Morocco. Kumta ka jingjop jong ka France ne ka miet ka dei ka jingjop salit lyngba kane ka shi kol da ka penalty kol jong u Kylian Mbappe. Hynrei lada jia ba mynne ka miet kan poi sha ka jingïalehkai ha ka extra time, ka jingïakhluit bad ka jingïalehkai kan sa dei kaba kham itynnad shuh shuh.